dan yang pun Plie kini kena makan branch kali mereka. Ban pensuk yagi patba ban thep bat sei pisa ka Meghalaya Rural Bank kala Plie ya ka business correspondent agent ha Mawlai Phudmuri khnang ba ki patba kinsung ya kani ka business correspondent agent la Plie do MDC ka Mawlai uba te borlang pathau ha ka jingdon lang jong branch manager ka Meghalaya Rural Bank urang ba ashnang ka Mawlai Phudmuri bat kiwei uba te borlang pathau uba de MDC ka Mawlai constituency ulaong ba ka jingdon jong kini ki jaka kan pensuk iki patba ban pelang pisa khamtam na babun kinong song ki balet ki jaka tre kimdon por ban lech ki bank ban Plie account da ka jingdon jong kini kan pensuk yaki namar ba kinong tre kin wan sheki yeng ki sem jong ki ban le ya ka badon kam la ka dei ban Plie account ban thep pisa ni ban sei pisa Nakapita kita patba si Shakri kali si SP kan ai patba malkran di branch manager mata naka jingdon tu kini si SP di patba di badan di account haki bank pom Meghalaya Rural Bank ba kiwei ki bank kan pensuk iki ba hak lo nak por kita kam dalam jumlah belit support ke bank kilapan wan benang ni makanya kita cakap ke kilapan deposit kilapan say kilapan Plie account kiwei facilities di bagian CSP kan pentrekam